Hi, nga ai khublei ïa phi bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka channel jong nga. Mynta nga wallam sha phi kawei ka film kaba sngew shyrkhei bha, kaba kyrteng Night Swim. Kane ka film ka sdang na u snem 1992, ha kaba la pyni ïa ngi ïa kawei ka pung jngi. Bad kynsan napoh jong kane ka pung jngi ka mih kawei ka lieng kaba rit, kaba dei ka tiar jingïalehkai khynnah. Ka dei ka tiar jingïalehkai jong u khun jong ki briew kiba shong ba sah ha kane ka ïing, kaba don kane ka pung jngi uba kyrteng u Tommy, kaba la jah la kham slem bha. Ka para jong u Tommy kaba kyrteng ka Rebecca ka la kyndit na ba ïohthiah haba ka ïohsngew ïa ka jingsawa jong kane ka lieng, bad ka la leit sha kamra thiah jong u Tommy, uba don ka jingpang kaba ym don jingkyrmen shuh, kaba ym lah shuh ban pynkoit. Ka ïathuh ïa u shaphang jong kato ka lieng, hynrei um jubab ei ei ïa ka. Kumta ka leit peit shajan jong kane ka pung jngi bad ka pyrshang ban shim ïa kane ka lieng jong u hynmen jong ka. Hynrei kynsan don mano re mano ba tan ïa ka shapoh jong kane ka pung jngi. Bad ka Rebecca ka la ngam jyllop shapoh jong kane ka pung jngi. Napoh jong kane ka pung, shabar ka ïohi ïa ka kmie jong ka kaba ïeng hajan jong kane ka pung, kaba la wan wad ïa ka Rebecca. Hynrei haba ka Rebecca ka la lah ban kiew kham shajrong jong kane ka pung, kaba lyngngoh ka long ba ka kmie jong ka kam don hangne. Bad hadien khyndiat por ka Rebecca kynsan ka la jah noh nangne. Nangta hadien bun bun snem ngi ïohi ïa kawei ka longïing Waller, u re ka lok jong u ka Eve, bad ki arngut ki khun jong ki, ka Itzy bad u Elliot, kiba dang wad ïa ka ïing thymmai ban thied. Hadien ba u re u la ïehnoh ïa ka kam baseball jong u na ka daw jong ka jingpang jong u, ki la rai ba kin thied noh da ka ïing kaba don ka pung jngi. Khamtam hadien ba ki la ïoh jingtip na ka doktor ba ka pung jngi ka lah ban long kaba bha na bynta ka jingpang jong u re. Bad ki la ïoh ruh ka ïing kaba katkum ka jingkwah jong ki, kaba don ka pung jngi, bad ka dor ruh ka long kaba biang. Kumta ki la thied ïa kane ka ïing da kaba ïakren bad ka realtor, ka nongïarap byndi, ban pynthied ïing ïa ki. Ka ïing ka long kaba la ïaslem bha. Ki donkam ban pynbha pat ïa kane ka ïing. Bad ngi ïohi ba kane ka ïing ka dei kato hi ka ïing jong ka Rebecca kaba ngi ïohi na ba sdang jong kane ka film. Ynda lashai mynstep, katba ki dang pynkhuid ïa kane ka pung jngi, ka kti jong u re ka la nep. Kumta ki la rai ban khot ïa ki nongshna pung jngi ban ïarap pynkhuid ïa kane ka pung jngi. Haba kine ki nongshna pung ki la wan peit bad wad bniah ïa kane ka pung, ki tip ba kane ka um kaba don ha kane ka pung jngi ka dei ka umpohliew kaba kyrsoi hi napoh khyndew. Hadien ba ki la dep pynkhuid bad pynbha pat ïa kane ka pung jngi, kine baroh ki la jngi ha kane ka pung jngi ha ryngkat bad ka jingkmen. Ynda la miet, katba ka Eve ka dang jngi ha kane ka pung jngi, napoh jong ka um ka ïohi ïa u re uba ïeng hajan jong kane ka pung jngi. Hynrei ynda ka la kiew shajrong, u re um don hangne. Ka Eve ka la sngewpher bad ka la sngew lyngngoh bha ïa kane. Hynrei kam da pynleit jingmut than pat ïa kane. Kumta ka la mih noh napoh jong kane ka pung jngi. Bad ynda ka la rung sha kamra thiah, ka ïohi ba u re u dang ïohthiah. Bad ynda u la kyndit, ka kylli na u ba u mih ne em shabar mynne. Hynrei u re u ong ba um shym mih shabar, u ïohthiah naduh mynne. Bad kane ka la pynkyndit ïa ka Eve, hynrei kam ïathuh ei ei ïa u pat. Namar ka pyrkhat ba lehse kane ka dei tang ka jingmutdur bad ka jingïohi rngai jong ka. Bad ha kane hi ka miet ka miaw jong ki ka la wan dem kai hajan jong kane ka pung jngi. Bad kane ka miaw ka ïohi kato hi ka lieng ba rit hapdeng jong kane ka pung. Bad ngi ïohi ba kane ka lieng ka dei kato hi ka lieng kaba ka Rebecca ka pyrshang ban tan napoh jong kane ka pung jngi na ba sdang jong kane ka film. Bad kane ka miaw kynsan ka la jah noh nangne. Ynda lashai mynstep, kine ki la tip ba ka miaw jong ki ka la jah. Bad kane ka la pynsngewsih bha ïa ki, khamtam u Elliot. Ki ïoh ruh u bel jong u miaw jong ki napoh jong kane ka pung. Bad na kane ka jingjia ki la buh bad ki la tap da ka kynja jingtap ïa kane ka pung, khnang ba kin ïoh ban tap ïa ka lada kim pyndonkam ïa kane ka pung jngi. Nangta u re u ïohi ba ka kti ba nep jong u ka la koit, kaba phylla ka long kumno tang shi sngi ar sngi ka kti jong u ka la koit. Bad kato ka dak nep ruh ka la jah, kam don ei ei shuh. U re u la sngew lyngngoh bha ïa kane, hynrei um da pynleit jingmut than haduh katta. Bad um ïathuh ruh ïa ka Eve. Hadien kato kane sngi, ka Eve ka ïohi ba u re u la kham pynlut por ban jngi ha kane ka pung jngi. Man ka step bad man la ka janmiet, da kaba jngi ha kane ka pung jngi, U sngew kumba ka jingthait ka jingpang ka la jia lut phar. Bad haba ki leit sha hospital ban pyndep sa kawei pat ka test, ka doktor ka la sngew lyngngoh bha ba ka jingpang jong u Ray ka la nang kham bha, kaba la pynlong ïa u Ray ban ngeit skhem ba lehse kane ka dei na ka daw jong ka jingjngi jong u ha kane ka pung jngi, kaba long kum kawei na ka jingsumar ïa ka jingpang jong u. Ha kawei ka sngi, katba u Elliot u dang jngi marwei ha kane ka pung jngi, napoh jong kane ka thliew u ïohsngew ïa ka sur kren jong no re jong no. Bad u Elliot u la sdang ban ïakren bad kane ka sur. Bad kane ka kam ïa lade ba ka ka dei ka Rebecca, kaba ngi ïohi naba sdang jong kane ka film. Ka ong ba ka wad ïa ka kmie jong ka. Bad haba u Elliot u leit hajan jong kane ka thliew, kynsan la don mano re mano ba i sngew shyrkhei bha ba la pyrshang ban tan ïa u shapoh jong kane ka thliew. U Elliot u ïaleh ban pyllait ïa lade na kine ki kti kiba sngew shyrkhei bha. Bad u la lait ruh na kine ki kti ba sngew shyrkhei. Bad u la kiew shabar jong kane ka pung. Bad u ïathuh shaphang jong kane baroh kaba la jia ïa ka kmie jong u. Ka Eve ka la shim khia bha ha kaba ïadei bad kane. Kumta ka ïathuh ïa u Ray. Hynrei u Ray um long kumta. U kheiñ sting bha ïa kane. U ong ba u Elliot u dang khynnah. Lehse u shu mutdur ïa kita baroh. Ha kawei ka sngi baroh shi ïing ki leit sha ka jaka practice baseball jong u Elliot. Une u coach jong u Elliot u la pynbor ïa u Ray ban ïalehkai. Kumta u Ray ruh u la tied ïa kane ka bol. Shisien arsien um lah ban tied ïa kane ka bol. Hynrei ha ka sien kaba lai u la ïoh ban tied ïa kane ka bol haduh ba kane ka bol ka la pait. Bad kane ka la pynkyndit ïa baroh ba u Ray u la sdang ban nang kham bha shuh shuh na ka jingpang jong u. Bad ki don jingkyrmen ruh ba u Ray u lah ban ïalehkai baseball biang. Bad ynda la miet, ka Eve bad u Ray ki la leit jingleit shabar. Bad ki la ïeh ïa ki arngut ki khun jong ki ha ïing. Kumta ka Izzy ka la shim kabu ïa kane, ka la khot ïa u samla jong ka u Ronan ban wan kai sha ïing jong ki. Bad katba u Ron bad ka Izzy ki dang ïalehkai ha kane ka pung jngi, kynsan la don u ksuid uba sngew shyrkhei bha uba la tan ïa ki kjat jong ka Izzy napoh jong kane ka um. Ka Izzy katba lah ka ïaleh ban mih shabar bad ka la lah ruh ban mih shabar jong kane ka pung jngi. Bad na kane ka jingjia ka la pynsngew sheptieng bha ïa ka Izzy ruh, kaba la pynlong ïa ka ruh ban ngeit ba ka don kaei re kaei kaba kham pher ha kane ka pung jngi. Bad ha kane hi ka taïew kine ki shi ïing ki la pynlong kawei ka jingkhawai jngi sngewbha. Bad ki la khot ïa baroh ki paralok ki paramarjan ruh. Ki bun bha ki briew kiba wan. Bad u coach jong u Elliot ruh u la wan. Bad la ka lok, bad u khun jong u utai. Nangta u Ron, ki paralok jong ka Izzy ruh. Nangta katba ki dang ïathuh khana, kane ka realtor ka nongïarap pynthied ïing ïa ki ka kum pynpaw ba ha kane ka ïing bun bun snem mynshuwa ki don ki shi ïing kiba shong ba sah hangne. Bad ka khun jong ki ka la ïap da kaba ngam jyllop ha kane hi ka pung jngi. Ka Eve ba ka ïohsngew ïa kane ka kylli, hato ka kyrteng jong kata ka khynnah ka dei ka Rebecca? Kane ka briew ka la kyndit bad ka la sngew lyngngoh bha haba ka ïohsngew ïa kane ba kumno ka Eve ka tip ïa ka kyrteng jong ka. Ka Eve ka tip namar ba u Elliot u la ïathuh ïa ka ba ka don kawei ka khynnah kaba la wan kren ïa u, kaba kyrteng ka Rebecca, kaba u um ïohi ei ei. Bad ka Eve ka dang kynmaw ïa kane bad ka la tharai ruh ba ka la don kaei re kaei kaba la jia hangne mynshuwa. Ka Eve ba ka ïohsngew ïa kine baroh ka la nang tharai shuh shuh ba lehse ka don kaei re kaei kaba kham pher kaba ki kim tip kaba la buhrieh ïa ki. Ha kawei ka liang u Ray bad utai ki ïalehkai shapoh jong kane ka pung jngi. Bad kynsan u Ray u la ngam jyllop shapoh um. Bad utai ruh u shong ha tyrpeng jong u Ray. Bad ngi ïohi ba la mih ka um ba ïong napoh jong kane ka thliew. Bad kane ka leit rung shapoh shyntur jong u Ray. Kane ka um ïong tharai ka dei ka bor ksuid kaba la pynlong ïa u Ray ban kylla dur kynsan bad bat skhem ïa utai. Khlem pynlait shuh ïa u, tharai une u ksuid uba la rung shapoh jong u Ray u don jingthmu ban pynngam jyllop ïa utai. Haba ki ïohi ïa kane, u kpa jong utai bad kiwei kiwei kiba don hangne ki la ïaleit ïarap ban tan ïa utai bad u Ray. Ka kmie bad u kpa jong utai ki la sngew bitar bha ïa kane namar ki pyrkhat ba u dei u Ray uba pyrshang ban pynïap jyllop ïa u khun jong ki. Te ka Eve ka ïaleh ban pynsngewthuh bad pynshai ïa ki ba kane lehse ka la jia ka dei na ka daw jong ka jingpang jong u Ray kaba la pynlong ïa u ban leh kumne. Namar ba u ruh ïa lade u la ngam jyllop shapoh um. Kim tip ba kane ka dei ka kam jong u ksuid. Kane ka jingjia ka la pynjynjar mynsiem bad pynsngewsih bha ïa ka Eve. Kumta ka la rai ba kim shong kim sah shuh hangne. Hynrei haba kine baroh ki la shong ha ka kali ban mih noh nangne, Kensan u re u la long set up. Ka long kumba don mano re mano ba khñiot pynduh mynsiem ïa u na ryndang. Bad ngi ïohi ki thied ha ryndang jong u ki la kylla rong ïong. Tharai ka dei kato ka um ba ïong kaba la rung shapoh jong u. Bad ngi ïohi shai ba kane ka dei ka bor ksuid kaba pynsangeh ïa ki ban mih noh nangne. Lada u re u mih noh na kane ka ïing, un sa long biang kumne kumba la jia mynta. Kumta kine kim banse ban rung biang shapoh ïing. Bad u re ka rukom long jong u ka la nang kham pher shuh shuh. U phah ïa ka Eve ban ïalam ïa u shajan jong ka pung jngi bad un sa koit noh kumta ter ter. Ka long kumba u re u la long kyrni bad khleh bieit bha ha kaba ïadei bad kane ka pung jngi. Kumta ka Eve ka la rai ban bret lut noh ïa kane ka um bad ka la leh ruh kumta. Ha ka jingpyrkhat ba kiei kiei baroh kin sa ïaid beit lada ka bret ïa kane ka um. Ynda la shai mynstep, ka Eve ka la wad bniah shaphang jong kane ka ïing bad ka la tip ba ym dei tang ka Rebecca kaba la ïap jyllop ha kane ka pung jngi. Hynrei naduh ki snem ba mynshuwa la bun ki jingjia kiba la jia hangne. Kumta ka Eve ka la rai ba kan leit ïakynduh bad ki bahaïing jong ka Rebecca khnang ba kan ïoh jingtip shaphang jong kane. Ka leit sha ïing bathymmai jong ka kmie jong ka Rebecca bad hangne ka kynduh ïa ka kmie jong ka Rebecca, ka Lucy Summer, kaba long ka briew kaba pariah bha. Bad ka ïathuh ïa ka Eve ba kumno u khun jong ka u la long u briew uba long briew man briew, uba heh ka kamai ka kajih. Bad dei na ka daw jong u hi ba ki la riewspah mynta haduh katne ruh. Ka Eve ka kylli ïa ka shaphang jong ka khun jong ka, ka Rebecca. Ka Lucy haba ka ïohsngew ïa ka kyrteng jong ka Rebecca, ka dur khmat jong ka ka la long pher bha, ka la kylla dur. Ka Eve ka kylli shi kylli shaphang jong ka Rebecca. Te kane ka briew ka ïathuh ka khana kaba shisha shaphang jong kato ka pung jngi. Ka ïathuh ba ha ki por ba mynshuwa, ha kato ka jaka ym pat don ïing briew. Hynrei ka dei ka khlaw bah. Bad hangne ka don ka umpohliew jong ka jingpynkhiah. Kane ka dei ka umpohliew kaba ngi lah ban pan ban pynurlong ïa ka jingthrang, ka jingangnud jong ngi da kaba kawang pisa khutia ha kane ka umpohliew. Te kan sa pynurlong ïa ka jingthrang, ka jingangnud jong ngi ha kita ki por. Tharai ki briew ki shait mane blei ïa kane ka umpohliew, namar ba kane ka umpohliew ka ju pynurlong ïa ka jingthrang jong ki. Bad kane ka umpohliew ruh ka don hi la ka jong ka jingthrang, ka jingangnud. Bad kata ka long ba ha kano kano ka por ba kane ka umpohliew ka la khie ka la kyndit, ka kwah ban ïoh kawei ka mynsiem ka jingim briew. Ka mut kim ïoh ei ban pynurlong ïa ka jingthrang, ka jingangnud jong ki. Hynrei ha ka jaka jong kata ki hap ban siew kylliang ïa ka. Kane ka umpohliew ka shim ka jingim jong ki briew. Bad ngi ïohi ruh na ba sdang jong kane ka film ba u hynmen jong ka Rebecca u don ka jingpang kaba um lah shuh ban pynkhiah. Te kumno mynta pat u la long u briew uba la long briew man briew, uba stad, uba riewspah, bad u long ruh uba koit uba khiah. Te ka kmie jong ka Rebecca ka ïathuh ba u khun jong ka u Tommy u la koit u la khiah. Mynta ka dei na ka daw jong kane hi ka pung jngi. Hynrei ban siew kylliang ïa kata, kane ka pung jngi ka la shim ïa ka jingim jong ka Rebecca. Bad ka ïathuh ba ha kane ka por ka Rebecca ka la khot ïa ka kmie jong ka ban ïarap ïa ka. U Tommy ruh u ïohsngew ïa kane. Kumta u la khie na jingthiah bad u leit khot ïa ka kmie jong u ban leit ïarap ïa ka Rebecca. Hynrei ka kmie jong ki ka la khang tala ïa ka kamra jong u. Kumta um ïoh ban mih shabar. Bad ka ka peitkai na jingkhang ïit ïa ka Rebecca kaba la ngam jyllop. Ka ïathuh ruh ba ha kane ka por kane ka um ka la rung bad ka la shong trai ha ka met jong ka, kaba la pynlong ïa ka ban ïarap ïa kane ka um ban pynïap ïa la ka jong ka khun. Namar ba ka la pynkhiah ïa ki. Bad ha kane ka por ngi ïohi ba la mih ka um ba ïong na ki khmat jong ka kmie jong ka Rebecca. Ka long kumba ka la kem pang kynsan. Bad ngi ïohi shai ba haduh mynta ruh ka dang don ha ka bor pynïaid jong u ksuid uba don ha kato ka pung jngi. Ka Eve haba ka ïohi ïa kane ka rukom long jong ka kmie jong ka Rebecca, ka la mih noh nangne bad ka la sngewthuh ruh ïa kaei kaba la jia ha ïing jong ki. Ha ka jingshisha kane ka pung ka la pynkhiah ïa u re. Bad ban siew kylliang ïa kata, kane ka pung jngi kan sa shim ka jingim jong iwei na pdeng kine ki arngut ki khun jong ki. Ka Eve ka pyrkhat ba kiei kiei baroh kin sa ïaid beit lada ka bret lut ïa kane ka umpohliew. Hynrei kam long kumta. Shisien ba kane ka umpohliew ka la khie, ka la don jingthmu ban shim ka jingim, kan shim beit. Ngi ïohi ba kane ka um ka la kyrsoi biang napoh khyndew. Bad ha kajuh ka por ngi ïohi ïa u Re ha kamra sum. Bad kynsan u la kyiuh. Bad ngi ïohi ba ki thied jong u kynsan ki la kylla rong ïong. Bad ki khmat jong u ruh, kaba mut une u ksuid jong ka um u la rung bad u la shong trai ha ka met jong u Re. Nangta kane ka um ka la pah da ka sur jong u miaw jong ki, kaba la pynlong ïa u Elliot ban leit wad sha jan jong kane ka pung jngi. Bad hangne u ïohi ïa ka syrngiew jong u miaw. Te u la leit ban shim ïa u. Bad kane ka jingtap jong ka pung ruh ka la tap hi da lade. Haba u Elliot u leit peit sha jan, um ïohi miaw ei ei. Hynrei ha ka jaka jong u miaw, kynsan la mih u ksuid napoh jong kane ka pung jngi, kaba la pynkyndit kynsan ïa u Elliot. Bad u la hap shapoh jong ka pung jngi. Ka Izzy ka ïohi ïa kane, kumta ka la leit ban tan ïa kane ka jingtap jong ka pung. Hynrei kam lah leh ei ei. Bad don bok ha kane ka por, ka Eve ka la wan. Bad ki ïaleh ban tan ïa kane ka jingtap. Ka Eve ka phah ïa ka Izzy ban leit khot ïa u Re ban ïarap. Bad da lade ka leit ngam shapoh jong kane ka pung jngi ban ïarap ïa u Elliot. Ka la jngi shapoh jong ka um. Ka long kumba ka la poi sha kawei pat ka jaka kaba jylliew bha. Ha kawei ka liang ka Izzy ka leit rung sha ïing ban leit pan jingïarap na u kpa jong ka. Hynrei ha kane ka por u ksuid u la shong trai ha ka met jong u Re, kaba pynlong ïa u Re ban shoh ïa la ka jong ka khun. Bad ka Izzy ka ïaleh ban lait im na u kpa jong ka. Ka Eve ka la jngi shapoh jong kane ka pung. Bad hangne ka ïohi ïa u Elliot uba la ngam jyllop shapoh. Hangne ka ïohi ïa baroh ki rngai jong ki briew kiba kane ka um ka la pynïap. Hadien ba ka Eve ka la ïoh ban tan bad kdup ïa la u jong u khun, baroh sawdong ka la dap tang da ka jingdum bad ki rngai. Kam ïohi dak, kam ïohi jingshai ei ei ruh, ym don jaka ba kin leit phai. Bad kam tip ruh nangno kin mih nangne. Ka long kumba kine arngut shi khun shi kmie kin sa ïap jyllop hangne. Hynrei wat la ki la duh jingkyrmen haduh katne ruh, ha kum kane ka por, ka rngai jong ka Rebecca ka la wan, kaba la kawang kawei ka pisa khutia ban pyni lynti ïa ka Eve. Bad hangne ka ïohi ïa ka jingshai. Bad ka pyrshang ban bud ïa kane ka jingshai ban poi sha jrong jong kane ka um. Bad ha kaba kut ki la ïoh ban mih nangne. Ka Eve ka la sngewkmen bha ba ki la ïoh ban mih napoh kane ka jingdum kaba sngew shyrkhei bha. Hynrei ynda ki la mih shabar, u Re u pyrshang ban pynmynsaw ïa ka Eve. U la bat na ryndang jong ka bad u la rah ïa ka sha jrong. Ka Izzy ka la wan ïarap ïa ka kmie jong ka. Ka la shu pynkyllon ïa u kpa jong ka ha madan. Bad hadien jong kane ki pyrshang ban pynkyndit bynriew ïa u Re. Bad u Re ruh u la prie da ka um ba ïong suda. Bad u la kyndit bynriew na ka jingshong trai jong u ksuid. Nangta kine ki pyrshang ban ïalam hospital ïa u Elliot ban sumar kloi kloi. Hynrei kynsan u Elliot ruh u la kyrpang, la kumba don mano mano ba khñiot pynduh mynsiem ïa u na ryndang, kumba la jia ïa u Re. Namar kato ka um ïong ka la rung shapoh jong u ruh, kaba la pynsangeh ïa ki ban mih noh nangne. U Re haba u ïohi ïa kane, ïa ka jingpang ka jingjynjar jong u khun jong u, kumta u la leit jngi shapoh jong kane ka pung jngi ban kñia da lade, ban siew kylliang da lade na ka bynta jong u khun ba ïeit jong u. Namar ba kane ka um ka donkam ka jingim, kam pynlait ïa ki lada kim ai ïa ka ka jingim briew. Bad u Re u la sngewthuh ïa kane. Kine ki pyrshang ban pynsangeh ïa u Re, hynrei um pynsngew ïa ki, namar ba u tip ba ym don shuh da kawei pat ka lad. Kumta u la siew kylliang da la ka jong ka jingim na ka bynta jong u khun jong u. Haba u jngi shapoh jong kane ka pung jngi, ngi ïohi ba kane ka um ka la kylla rong ïong, bad kane ka um ka la shim ïa ka jingim jong u Re. Bad ha kajuh ka por ngi ïohi ba u Elliot u la koit, u la long kumba u ju long. Namar kane ka um ka la pyllait ïa u, namar ba ka la ïoh ka jingim jong u Re. Bad kane ka pung jngi ruh ka la long kumba ka ju long. Man ka por u Re u la jah, ka um ba ïong ruh ka la jah. Nangta hadien kato kane sngi, ngi ïohi ïa ka Eve bad ki arngut ki khun jong ka. Ka Eve ka pyrkhat ban die noh ïa kane ka ïing. Hynrei u Elliot u ong ba lada kin die noh ïa kane ka ïing, kane ka umpohliew kaba don ha kane ka pung jngi kan sa shim biang ïa ka jingim jong kiwei pat, kaba ki kim kwah ba kan jia biang kumta. Kumta ki la rai ba kin shong kin sah ha kane hi ka ïing, bad ki la tep ïa kane ka pung jngi da ka khyndew bad da ka simen ban pynduh noh ïa kane ka pung jngi, ïa kane ka umpohliew ba bam briew. Bad tang kumne kane ka film ka la kut. Khublei shibun ïa phi paralok bad ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka video. Bye, take care.